To ha kane ka sngi nga don ïa ka ban hikai ïa phi ïa ki jinghikai kiba kham donkam ha ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Blei. Nga ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong nga da ki bun bun snem ba ka jingshakri ïa U Blei, ki don ki nongrim kiba bun bha kiba ngi dei ban kham sngewthuh. Lada ka dei ïa ngi ba ngi mut shisha ïa ka ban shakri ïa U Blei, ba ngin poi sha ka thong jong ka jingshakri, ba ngin pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha kane ka pyrthei, bad ba ngin da ïoh ïa ka bainong ha kawei ka sngi na U Trai, ba un ong ïa ngi, bha me u shakri uba minot bad uba bha, rung sha ka jingkmen ka jong U Kynrad jong me. Ba ngin ïoh kum ïa kata ka ktien, ngin shakri ïa U Blei, ngi donkam ban ïohi shibun bha ki lynti trei kiba U Blei u la buh ïa ngi ha ka ktien ka jong u. Phi, ngam kwah nangne ba ngan kren ïa ka jingshakri Blei ha ka rukom pynïaid jong nga lane ha ka rukom sngewthuh jong u briew. Hynrei nga kwah ba ngan pyni ba ka jingshakri Blei ka dei kaba ïadei dur katkum ka ktien ka jong U Blei. Namar nga ïohi ïa kane kawei ha ka jingïohi kaba shai ka jong nga ïa ka jingshakri Blei, ba ka jingshakri Blei lada ngim bud ïa ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, lada ngi lah shiliang, lada ngi shakri ïa U Blei, ngim long balance ha ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi kan poi beit sha kaba bakla ba u Soitan un ïalehkai kaba khatduh. Phin poi sha ka jaka kaba babe bad kaba kham sniew eh ka long ba ki don ki briew, sngap bha ïa kata ka ktien kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por. Ha kane ka jinghikai ngan kham ai khyndiat ïa ki jingai jingmut. Ki don ki briew kiba kordor palat ha ka kam ka jong U Blei. Ki don ki briew kiba U Blei u la pynim shynrang bad kynthei, kiba kordor palat, kiba don ka jinglah bad ka jingai, mo, kata kaba U Blei u la thep ha ki, kita kiei kiei kiba khraw, kiba kin long ei ei ha ka hima ka jong U Blei, bad kin long ka jingkyrkhu kaba khraw sha ka met ka jong U Trai, ha ka jingshakri ka jong U Trai. Hynrei la pynpulam noh, la pynspoil buh da ka ktien ïa kita ki briew shynrang bad kynthei, tang na ka daw ba ngi khlem sngewthuh ïa ki nongrim kiba shai na ka ktien ka jong U Blei ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Kane ka jinghikai ka dei kaba ngam kren tang ïa kawei ka jingshakri. Nga kren lang salonsar ïa baroh kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa kine ki jinghikai kiba nga hikai. Nga kwah ba ngan ïohi ba ki jingshakri Blei jong ngi, haba ngi ïa shakri ïa une U Trai ha kane ka pyrthei, kan ym dei kaba ngi shah ibeiñ, kan ym dei kaba ngi shah lehkai ha ka bor jingdum, kan ym dei satia kaba ki briew kin peit ïa ngi da ka dur kabym itynnad. Kan ym dei satia kaba ki briew kin ïohi ïa kiei kiei kiba long pynban ka jingwit ïa ka jingïalap ïa ka gospel. Te ngin ïa peit ha kane ka por ïa kawei ka ktien kaba ngi shait ïakren barabor. Lehse nga shim ïa kane na ka shithi ka jong u Paul kaba u thoh sha ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3. Ngan pule na ka dkhot kaba 9, kawei ka ktien kaba ngin ïa shim nangne. U ong kumne: Namar ngi ïa long kiba ïatrei lem bad U Blei, ngi ïa long ka lyngkha U Blei bad ka jingtei U Blei. Nga kwah ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga nangne. Namar ngi ïa long kiba ïatrei lem bad U Blei. Kata ka dei ka kyrteng kaba nga kwah ngan ai ha kane ka jinghikai. Nga ngeit kan dei ka jinghikai kaba kham jrong, kaba ngin ïa bteng ïa ka bun part hangne hapoh ka voice message jong nga. Namar ha ka jingïohi jong nga, kane ka ktien kaba u Apostol Paul u kren hangne ka dei kaba sngewtynnat, kaba ïar, kaba jylliew, kaba khraw. Kaba u ong, namar ngi ïa long kiba ïatrei lem bad U Blei. Phi, ha ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Blei, ngi donkam bha ban kynmaw dngong ba ngi ïatrei lang bad U Blei. Ngi khlem ïatrei tang bad ki briew. Ngi khlem ïatrei tang para ma ngi. Ngi khlem ïalehkai niam ma kane ka pyrthei para ma ngi. Hynrei kynmaw, lada phi tip ïa kane ka ktien, lada kane ka nongrim ka rung ha ka jingmut jong uwei pa uwei, nga nud ban ong ngin kham phikir, ngin kham, ong noh, ngin kham husiar, buh da kata ka ktien, ba haba ngi ïatrei ïa kane ka kam ka jong U Blei ha kane ka pyrthei, kynmaw, ngi khlem ïatrei bad ki briew kiba khraw, ngi ïatrei bad U Blei uba hajrong tam, uba khraw tam. Shah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ïa kane ka ktien. Mutdur lada phi don ha kano kano ka kam kaba phi trei. Da phi don bad uwei u briew uba phi ïatrei, u kynja, mo, u kynja nongpynïaid ha kata ka jaka lane u trai jong kata ka kam. U dei u briew uba khraw, uba don shibun kiei kiei, uba tip lut ïa kiei kiei, uba sngewthuh lut ïa kiei kiei. Bad u donkam ïa phi ba phin ïatrei lang bad u ha kata ka jingtrei kaba u la buh ban trei. Mutdur lada phi ïatrei bad uta u briew, nga nud ban ong phin kham pyrkhat bha ba phin leh ïa kiei kiei kiba nym leh tam lane nym leh duna. Hynrei ba phin hap leh beit thik katkum ba uta u briew uba khraw u ong ïa phi ban leh. Kaba nyngkong ka dei phi ïatrei bad u, haba ong ïatrei bad uta u briew ka mut u dei ma u trai, u dei ma u ba long trai ka jingtrei. U khot trei ïa phi. Bad haba u khot trei ïa phi, phi hap ban trei thik tang katkum ka jingai jingmut jong uta u trai. Namar lada phi leh duna ruh kan pynsngewsih ïa u trai. Lada phi leh tam ruh kan nang pynbitar ïa uta u trai. Te nga kwah ba ngan ring dur nangta ba u Paul haba u wanrah ïa kane ka ktien u ong, ngi long kiba ïatrei lem bad U Blei. Nga kwah ngan da shong kham slem ïa kane ka jinghikai. Wat lada ngan ym pat ai shibun ki dkhot ki lynnong, hynrei nga kwah ngan da pynshai bha ïa phi ïa kane ka ktien. Lada ka dei ïa ngi ba ngin ïatrei shisha bad U Blei, kaba nyngkong eh phi dei phin sngewthuh bha ïa U Blei. Phi dei phin sngewthuh bha uei une U Blei. Uba kumno U Blei phi ïatrei, uba kumno. Phi, nga kwah ba phin tip ïa kata, ba phin ïatrei bad une U Blei. Phi dei phin sngewthuh bha ïa U Blei. Lada phim sngewthuh bha ïa U Blei, phi ïatrei ka kam U Blei, nga nud ban ong phi trei la ka jong, une u trai u trei la ka jong, bad ha kaba khatduh kan wan ka jingsngewsih namar phi khlem pyndep ïa ka jingong ka jong U Blei. Te nga kwah ha kane ka por ba phin ïa sngewthuh jingmut bha bad U Blei, ba phin ïa tip kaei kaba U Blei u phah ïa phi ba phin leh, bad ba phin ïa thikna bha ba kane kaba phi trei kam dei ka kam jong phi, kane ka dei ka kam ka jong U Blei. Phi, ngi shait ong ngi trei ka kam U Blei, katba ngi trei hi ma ngi, ngi leh kat ngi leh ma ngi, ngi khlem ïatrei bad U Blei. Bad nga kwah mynta ka sngi lada phi ong nga ïatrei bad U Blei, phi dei phin kynmaw ïa kane kawei, ba kaba nyngkong eh ngim lah ban kam trai ïa kaei kaei. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba ngim lah satia ban kam trai lane ban shaniah ha kino kino ki briew. Sngap ba ngan pyni ïa phi kane. Phi, kaei kaba pynlong ïa u Apostol Paul ba un ong ïa kane ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9. Namar ngi ïa long kiba ïatrei lem bad U Blei, ngi ïa long ka lyngkha U Blei bad ka jingtei ka jong U Blei. Kaei kaba pynlong ïa u Apostol Paul ba un ong ïa kane ka ktien? Phin da pule shaneng, ka dei ba u kren ïa kiba ngeit ha ka balang ha Korinth. U kren namar balei u ong ïa kane ka ktien, u ong, nga kwah ban kren ïa phi kum kiba kynja mynsiem, hynrei kum, u ong, u ong, ko para bangeit, ngam shym lah ban kren ha phi kum ha kiba kynja mynsiem, hynrei kum ha kiba kynja doh, kumba ha ki khunlung ha U Khrist kein. U ong, nga la mut ban kren sha phi, nga nang pyrkhat ba phi dei kiba kynja mynsiem, hynrei pleng phi dang dei kiba kynja doh. Phi dang khyllung palat ha U Khrist. Phi, haduh mynta ka sngi, don shibun ki briew kiba la shakri kham slem, hynrei kiba dang poi ha kane ka kyrdan jong ka jinglong mynsiem. Ba kata ka dei ba ngi dang long kiba kynja doh, ngi dang long ki khunlung ha U Khrist. Ka mut aïu kane kynja doh hangne? Lada phi pule hangne u ong, la ju bsa ju kjah ïa phi da ka dud, ym da ka jingbam, namar phim lah ban shah ïa kata, wat haduh mynta ruh phim pat lah, namar phi dang long kiba kynjah. Peit, u wanrah ïa ka jinglong ba kynjah hangne, u ong, naba hapdeng jong phi ka jingpihuiñ, ka jingïania, phim long te kiba kynjah, phi ïaid ba kum ka rukom briew. Bad ba ita i ktien, bad phi ïaid katba kum ka rukom briew. Phi, haba phi bat ïa kata ka ktien kaba ong, ngi ïa long kiba ïatreilang bad U Blei, ngim lah ban ïaid katkum ka rukom briew. Ngi hap ïaid katkum ka rukom ka jong U Blei. Ngan repeat biang, u ong, namar phi dang long kiba kynjah, naba haba don hapdeng jong phi ka jingpihuiñ bad ka jingïania, phim long te kiba kynjah, phi ïaid katba kum ka rukom briew. Hangta nga kwah ba phin bat ba, wat leit shakri ïa U Blei ba phi ong ngi ïatreilang bad U Blei, bad phi ïaid da ka rukom briew. Wat leit ïaid da ka rukom briew. Namar ka rukom briew ka dei kaba nyngkong eh, ka dei kaba kynjah. Kaba ar ka dei kaba don jingpihuiñ jingïania, kaba don competition, kaba don ka jingïaleh hangta. Bad ka rukom briew phi ka dei kane, uwei u ong, haba uwei u ong nga u jong u Paul, uwei u ong nga u jong u Apollos, hato phim long kiba kynjah? Phi, kane ka ktien kaba nga buh ma nga hangne ka dei ba u Apostol Paul u wanrah ïa kata ka ktien ba ong ngi long kiba ïatreilang bad U Blei. Phi, nga ïohi ba ngim lah ban ïatrei ïa ka rukom briew da kaba ngi ïaid da kaba kynjah, da kaba ngi pynlong trai ïa ki briew. Hangne kine ki briew ki pynlong, ki ong nga u jong u Paul. Ka mut ba u Paul u long trai ïa ka jingim jong ki. Kiba ong pat de nga u jong u Apollos, ka mut ba u Apollos u dei u trai jong ka jingim jong ki, trai jong katu ka kam. Phi, wat leit shim kumta. U Apollos ruh u dei u shakri jong u Trai. U Paul u dei u shakri jong U Blei, ïa uba U Blei u la pyndonkam, u la sei ïa ki ba kin don ha katei ka jingtrei kaba kham khlieh. Tang ba kine baroh ki dei kiba ïatreilang bad U Blei. Bad u dei u Paul uba thoh ïa kane ka shithi ruh u ong, ngi dei kiba ïatreilang bad U Blei, wat leit peit sha ngi ban ong nga dei jong u Paul, nga dei jong u Apollos. Namar ngi ruh ma ngi kiba phi kwah ban don hapoh jong ngi, ngi dei kiba ïatreilang bad U Blei. Hynrei dei U Blei uba buh ïa ngi ha kata ka jaka ba ngin long nongïalam. Bad ngi, haba ngi dei ki nongïalam, ngi ruh ngi ïatreilang bad U Blei. Te phi ruh haba phi don bad ngi, phi hap ban ïatreilang bad U Blei, wat ïaid da ka rukom briew. Phi, nga ïohi kane, nga ïohi kane. Ba ki briew ki ïa kop ïa kane, phi, kiwei ki ïa ong nga u jong uta, nga u jong uta. Ngi dei ka balang jong uta, ngi dei ka balang jong uta. Haduh bym long ïakhleh shuh, uto bad uto, ym long ïakren shuh, ym long ïaleit shuh, ym long ïawan shuh. Nga sngew lyngngoh ïa kane ba nga ïohi ba ka don kaba eh palat ha ka jingshakri Blei. Ka don ka por kaba nga kren ha YouTube ïa kawei ka jingkren kaba nga ong, phi mut shisha ne em ban leit sha bneng? Namar teng teng nga ïohi ba ngi mut ban kut ïa ka jingshakri Blei tang ha ka pyrthei. Namar lada uto ba don ha katu ka balang um long, um sngewtynnat ïa une, uto ba don ha katu ka balang um kwah ïa utai, une u beiñ ïa uto, une u beiñ ïa uto, une u kren ïa uto, une um lah shah ïa uto, une um sngewhun ïa uto, ym long shuh ka jingïakren ïaphylliew jingmut uto bad uto. Ha kano ka rukom ngin ïaleit sha bneng? Tharai hapdeng u Paul u lah ban don la ka jong ka jaka ba ki bangeit jong u Paul ki shong shriak ha ki balang jong u Paul. Nangta ki bangeit jong u Apollos ki shong shriak la ka jong, nangta kito ki dei ki bangeit jong u Apollos. Phi tharai ka long kumta ka bneng? Phi, ha kane ka pyrthei ngi hap ban practice lypa ïa kiei kiei kiban sa long ha bneng. Namar ha bneng ngim lah ban ïalong la ka jong. Ha bneng ngin hap rung dei tang kawei ka daw. Namar ngi pdiang ïa u Jisu Khrist bad u la pynim ïa ngi da ka jingaiei, ngi dei baroh ki khun jong U Blei kiba la sait da ka snam ka jong u Jisu Khrist. Ki bym don ka hok ka jong ngi hi ba ngin ksan, hynrei kata baroh ka hok kaba da ka jingngeit kaba u Jisu Khrist. Nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Phi, kaba nyngkong eh, lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien ba ngi dei kiba ïatreilang bad U Blei, kan pynlong ïa phi kaba nyngkong eh ba phin ym pynlong ïa ki briew ba phin kam Trai, bad ba phin ym shah ba ki briew kin kam Trai ïa ka jingim jong phi, bad wat leit kam Trai ruh ma phi ïa ka kam ka jong U Blei. Namar ngi long kiba ïatreilang bad U Blei, ngi long ka lyngkha jong U Blei bad ka jingtei ka jong U Blei. Ngim dei ki jong no jong no, ngi dei ki jong U Blei. U dei U Blei uba long halor baroh, u dei U Trai jong kiei kiei baroh, u dei ma u ba long Trai ha kiei kiei baroh. Bad ngi shu dei kiba ïatrei lem bad U Blei. Phi hangne u ong, uei te u Apollos, uei u Paul, hynrei tang ki nongïalap ktien Blei, da kaba phi la ngeit, bad uwei pa uwei kumba U Trai u la ai ïa u. Nga nga thung, Apollos u ai um, hynrei U Blei u pynman. Kumta uta uba thung bad um long ei, lymte uba ai um ruh, hynrei U Blei keiñ uba pynman. Te uta uba thung bad uta uba ai um ki ïa long kawei, hynrei uwei pa uwei un pdiang ïa la ka jong ka bainong katba kum ka jingtrei jong u hi. Phi, ki ktien kiba u Apostol Paul u kren ngi, ngan sa ïalam ïa phi sha kaba kham jylliew shuh shuh. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan pynsngewthuh ïa kane ba nga buh da kane ka kyrteng, ngi long kiba ïatrei lem bad U Blei. Namar nga kwah ngan pyni ïa phi ïa ki jingshakri Blei kaba katkum ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong, ngim lah ban kam Trai. Wat ïa ong kane ka dei ka balang jong nga. Wat ïa ong kine ki dei kiba ngeit jong nga. Wat ïa ong kine ki dei ki pastor jong nga, kine ki dei, nai kren kumta. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, hooid ngi tip ba ngi don ha katu ka jaka, ngi tip ba katu ka dei ka jaka ba U Blei u la ai ngi, hynrei kynmaw, ngim dei Trai ma ngi hangto. Katu baroh ka dei ka jong U Trai. Bad ngi ïatrei bad U Blei. Ngim lah ngin kam Trai. Kaba ar, kaba ngin ïa peit hangne, haba u Paul u ong, ngi ïa long kiba ïatrei lem bad U Blei. Kane ka kham long serious kaba nga kren ha kane ka por. Kane ka dei kaba nga kwah ngan da kren janai ba. Sngap ba. Lada ka dei ba ngi ïatrei lem bad U Blei, ka point kaba nga kwah ngin ïa kren bha ka dei, ngim lah ban leh katba ngi mon. Kata ka dei ka ktien kaba long strong, kaba don bor. Lada phi kohnguh ïa kane ka ktien, phin ïohi ka jingtreikam U Blei kan khraw. Lada phim kohnguh ïa kane ka ktien, phin ïohi phin hiar, phin kulmar, phin poi sha bym dei. Bad kata ka dei, ngim lah ban trei katba ngi mon. Ngim lah ban leh katba ngi mon. Haba ngi ïatrei bad U Blei, ngim lah ban leh katba ngi mon. Nga kren ïa kane da ka iktiar kaba kynja Blei, ba phim lah ban leh katba phi mon. Ngan buh sa da kawei ka ktien. Phim lah ban shakri kulmar, phim lah ban leh kulmar. Ka dei ban don ka order, ka dei ban don ka jingpynbeit, ka dei ban don ka rukom pynïaid kam, ka dei ban don ka jingpynbeit kaba janai, ngim lah ban leh laitlan. Namar ngi ïatrei bad U Blei, U Blei um dei uba ai laitlan. U Blei u dei uba ai laitluid, tangba um dei uba ai laitlan. Kam jong U Blei kam dei kaba teh, tangba kam dei satia kaba ngin shu leh lymir katba ngi mon. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kham kren ha kane ka jinghikai jong nga ha kane ka por. Phi, ynda u Paul u ong ha ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9. Namar ngi ïa long kiba ïatrei lem bad U Blei. Peit u ong ka dkhot ba 10. Katba kum ka jingaiei U Blei ïa kaba la ai ha nga, kum u rangbah nongtei uba stad, nga la seng ïa ka nongrim, te uwei pat u tei nalor. Hynrei to uwei pa uwei un da sumar kumno u tei nalor. Namar ym don ba lah ban seng da kawei pat ka nongrim nalor kata kaba la lah seng, kaba long U Jisu Khrist keiñ. Nga kwah ngin ïa kren ïa kane ha ka rukom kaba shai bha. Phi, ngim lah ban trei ne leh katba ngi mon. Kata ka dei nga kwah ïa phi kiba sngap ïa nga ha kane ka por, da ai kan da rung ha ka jingmut, ha ka jingngeit, ha ka jingsngewthuh, ha ka jingim jong phi, haba phi mut ban ïatrei bad U Blei. Phi i, ngim lah ban leh katba ngi mon. To ngan ong ïa phi, ynda haba phi leit trei ha kano kano ka jaka trei, haba u don u kynrad uba don hangto, u kwah, u don la ka plan, u don la ka jong ka jingïohi, u don la ka jong ka jingsngewthuh, u dei ma u ba pynbiang, u dei ma u ba pynbiang ki tiar ki tar, u dei ma u ba don ka resources baroh, u dei ma u ba don baroh, u khot trei ïa phi. Bad lada phi trei bad u, phim lah ban trei katba phi mon. Number one, phim lah phin pep trei katba phi mon. Kaba ar, phim lah ruh ban trei kat kaba phi mon. Phi hap trei katkumba u la pruid dak bad u la buh ïa kato ka jingtrei ba phi dei phin trei kumto. Lada phi trei katba phi mon, phin shah beh ha kawei ka sngi. Ngan kren kham khor ha kane ka jinghikai. Lada phi trei katba phi mon, ym dei tang ba phin duh bainong, hynrei phin shah beh ruh, bad wat phin shah siew ruh wat ïa kata kaba phi pynlehnoh. Lada u khlem ong ïa phi ba phin shna ïa kato, phi leit shna. Lada phi khlem ong ïa phi ba phin leit puh kper ne phin leit leh kawei, phi leh ïa kata. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, phi pynlehnohkai ïa ka bor, ïa ka por, ïa ka pisa, phi pynlehnohkai ïa uto u Trai. Bad kaba ka jingbitar jong uto u Trai. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin ym hap ha kaba kum kata ka jingbitar. Namar lada ngi ïatrei ïa ka kam U Blei, ngim lah ban ïatrei ne leh katba ngi mon haba ngi ïatrei lem bad U Blei. Phi i, kane kaba ngi leh katba ngi mon, peit, phi pule nangne. U Apostol Paul u ong, katba kum ka jingai ei U Blei ïa kaba la ai nga. Kane ka ktien kaba u ong katba kum ka jingai ei, ka mut u Paul um lah satia ban trei shabar na kata ka jingai ei kaba U Blei u la ai. Kaei kata ka ktien? Ka mut u Apostol Paul u la sngewthuh kaei ka jingai ei kaba U Blei u ai ha u. Kaei kata ka jingai ei kaba U Blei u ai ha u ba un leh. Bad na kata ka daw u sa sngewthuh, u ong, nga dei u nongtei uba stad, uba seng ïa ka nongrim. Ka mut u Apostol Paul u da sngewthuh ba u don kata ka jingai, ba u don ka jingai ei, hapoh kata ka jingai ei u don ka jinglah ban leh ïa u kaba U Blei u la assign ha u lane u la aiti ha u ba un leh kawei, un dei u nongtei, u nongpynïeng ïa ka kam ka jong U Blei ha ka rukom kaba biang bha. U don kata ka jingai ban pynïeng ka jingtrei kam U Blei. Te u ong kumne, u Apostol Paul u ong, to uwei pa uwei un da sumar kumno u tei nalor. Phi, hangta nga kwah ngan ong ïa phi, phi, lada phi don ha ka jaka jong u Paul, suppose phi don ha ka jingseng kaba u Paul u don, ynda haba phi ïatrei lang bad U Blei, u Paul u dei uba tip ïa ka jingai ei kaba u don ban tei ïa kane ka nongrim kaba khraw. Phi, ynda phi ïatrei bad une u briew, u Apostol Paul, phi hap ban sngewthuh kaei ka jingai ka jong U Blei kaba u ai ha u Apostol Paul. Bad u Apostol Paul un batai ïa kiba don hapoh jong u ba ngin ïatrei ïa kane ka kam kumne, namar kane ka dei kaba U Blei u ai. Phi, ka mut kito kiba ïatrei bad u Paul ki dei ban don ka jingsngewthuh jingmut, ki dei ban tip namar kin ïaseng ïa kane ka nongrim ha kata ka nongrim kaba U Blei u la hikai ïa u Apostol Paul. Te ka daw u sa ong lada uwei pat u seng nalor jong kane ka nongrim, u hap ban da phikir lane ba un da sumar bha kumno u tei nalor. Sngewsih ban ong ba ngi ïohi ha kine ki sngi ïa kiba don ha ki jingshakri kiba pher bapher, ba ngi ïatrei ka kam U Blei ngi ïaleh katba mon. Leit kat shaba mon, shang kat shaba mon, leh katba mon, kren katba mon, rai katba mon. Phi, kato kaba leh kumto ka pynpaw, sngap ha, ba lada ngan kren ha ka rukom ïeng, katkum ka Baibl ka shithi sha ki Hebru, ngim dei ki khun kha burom, ngi dei ki khun pongkha. Ka ktien pongkha, ka ktien khun pongkha ha ka ktien Khasi, ka ktien pongkha ha ka, excuse me, ka ktien pongkha ha ka ktien Khasi ka mut ki khun kiba khlem kpa, kiba shu ïoh kulmar. Hynrei lada phi don ki kpa kiba kynjah mynsiem. Lada phi don ki kpa kiba kynjah mynsiem, bad lada kito ki kpa ki dei kiba tip kumno ban ïatrei lem bad U Blei, phi ïohi ki roi, phi ïohi ki don ka jinglah, phi ïohi ki don ka jingai na U Blei ban hikai. Ki don ka jinglah, ki don ka jingpynsleh, ki don ka jingai na U Blei, U Blei u wanrah ki briew, U Blei u don ka jingshakri kaba u ai ha ki. Lada phi don ha kita ki kpa, lada phim kohnguh ïa kita ki kpa, lada kita ki kpa ki pyni ei ei, phi phim bud, phi leh katba mon, ka mut phi dei ki khun pongkah, ym dei ki khun kha burom. Wat leit shim ba ka jingshakri Blei kaba phi ïatrei lem bad U Blei, ba phin ïaid lait na ki briew kiba U Blei u la buh. U Blei u la sei ïa ki nongïalam. Bad ki nongïalam ruh kiba la sei ki dei ban sngewthuh ïa lade ba ki ïatrei bad U Blei. Ma ki ruh kim lah ban leh katba ki mon. Te kiba don hapoh jong ki ruh kim lah ban leh katba ki mon. Kam dei ka jingteh, hynrei ka dei ka order mo, kaba ong ka jingryntih. Phi, sha ngan ong ïa phi. Don shibun ba ngin ïakren hangne. Don shibun palat. Ha ka jingtreikam U Blei phi hap ban sngewthuh, ka don kaba nyngkong ka long kum ka family. Lada ka ïing ka u kpa, ka kmie, ki khun kim tip ïa la ka jong ka role, kim tip ban ïatrei lang bad ki kmie ki kpa, ki leh lait lan kumto, phin ïohi kito ki khun ïoh mon kim leh, kin poi beit sha ka jingjot. Te kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi don ha kano kano ka jaka shakri, don kein ka jingsngewthuh ban ïatrei lang bad kito ki kmie ki kpa jong phi kiba don ha kano ka jaka. Phi, kane ka jingïaid lang, kane kaba leh katba mon, ka dei ka jinglong doh, kane ka jinglong doh kaba u Soitan un ïoh ïa ki ha sngi. Ka wan ka mynsiem ïaleh pyrshah, ka wan ka jingsngew sarong, ka wan ka mynsiem sngewlah. Ngan ong ïa phi kane ka ktien. Sngap, kane ka dei ka ktien kaba donkam. Phi, ki don ki briew kiba ynda haba phi buh ïa ki order, ïa ka administration lane ka company ai kam kaba ryntih, ki don ki briew kiba shim ba kata ka dei ka jinglong niam. Kiba shim ba kata ka dei ka jinglong niam. Phi, lada ka teh ïa phi ba phin leh ei ei ïa kaei kaba U Blei u la buh ha kato ka jingseng, kata ka dei kaba bakla. Hynrei lada phi shu trei lynter bad phi khlem don ka order, mo, ka jingbuh ryntih, ka jingpynïaid kam kaba janai, kaba mut ba phi lait lang, kam dei satia ba ong ba phi long ba phi laitluid, ka dei ka jinglait lang. Ka dei ka jingtrei kulmar. Kane kaba leh kulmar phi, ka la pyndkoh ïa ka jingshakri Blei. Phin lap ki briew kiba shakri ïa U Blei, kiba long self-centered, kiba pyrkhat tang ïa lade, ki don ka personal interest lane ka jingpyrkhat beit tang ïa ka jingmyntoi la jong. Kiba pyrkhat beit ban pynsngewbha beit tang ïa lade, ki leh katba ki mon, shim ïa ka rai, leh katba mon, ïaid katba mon. Phin ïohi kito ki briew ki dei kiba phim lah satia ban tiam ïa ki lane ban teh lakam ïa ki, namar ki don ka jinglong lait lang. Bad phin ïohi kito ki briew ym dei ba ki pynïeng ki pynpra. Kito ki briew ym dei ba ki tei, kito ki briew ki pynpra ki pynjot. Phi, da nga kren ïa kane, kane ka dei ka jingshai kaba khraw bha te kaba nga don hangne. U Apostol Paul, da phi pule ïa ka dkhot kaba 16 jong u lynnong kaba 3, dkhot kaba 16. Phi, u ong, phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei bad ba U Mynsiem Blei shong sah hapoh jong phi. Lada uno uno u pynjot ïa ka ïing shong U Blei, ta kein U Blei un pynjot. Namar ta ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi kein. Phi, u kren ïa no ne, u kren ïa ki briew kiba la shakri ïa U Blei, kiba la don ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi shait shim tang ïa kine ki dkhot, ngi pyrkhat beit ba lada u pynjot u dih kiad, u dih bam kwai, u dih sikret, u pynjot ïa ka met. Ngi shait interpret kumta. Hynrei da phi pule ka context jong kane baroh kawei, ka khlem kren ïa kata. Kane kaba u kren ïa phi pynjot ïa ka ïing sha U Blei ka mut ba phi leh kulmar hi. Phi shakri kulmar. Kynmaw phi dei ki maw ba im ïa kiba la tei, ïa kaba phin ïa shakri lang, namar phi ïatrei lem bad U Blei. Lada phi phim tip ïa lade phi dei ka ïing sha U Blei, bad phi pynjot ïa kata ka ïing sha U Blei, ka mut phi pynpra, ma phi phi long ka daw jong ka jingpra. Phi kane ba ong phi pynjot, lada uno uno pynjot ïa kata ka ïing sha U Blei, ïa uta U Blei, ïa uta keiñ U Blei un pynjot, namar kata ka ïing sha U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi keiñ. Ka mut uto u briew, kito ki bangeit kiba don ha katu ka jaka, ki hap ban sngewthuh ba kim dei ban pynpra ïa katu ka kam, kim dei ban pynjot ïa katu, namar ki dei ka ïing shong jong U Blei. Ki dei ma ki ban ri, ban peit bha ba kin ym trei lamler. Namar lada phi pule sha Rom u ong, wat ai ba uno uno ruh un shukor ïa lade. Lada uno ruh pynlong ïa lade, tharai ïa lade ba u long uba stad ha kane ka pyrthei, to long ba bieit khnang ba un long uba stad. Phin lap ki don ki briew kiba leh stad hi, kiba ïaid hi da ka jingstad. Ki dei ki briew kiba la shem ïa U Trai, kiba don ka mynsiem bakhuid, hynrei ki pynjot ïa katu ka jingshakri Blei da ka jingleh kulmar, leh laitlan. Te nga kwah ha kane ka por ba phin shai ïa kane, ba phin da shakri ïa U Blei, wat leit poi sha ka jinglaitlan. Nga kwah phin don ka jinglaitluid, tang ba wat leh kulmar, wat leh katba phi mon. Ka don ka order, ka divine order ba U Blei u la buh ïa ka jingshakri Blei, kaba ngin sa ïakren nangne shakhmat. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por, ai ba kane kaba nga kren kan plied ïa ki khmat jong kine ki briew kiba sngap, ba ngin shakri Blei da ka rukom kaba dei, ba ngin ym poi ha ka jaka kaba ngin duh ïa ka bainong, ba ngin ym poi ha ka jaka kaba men ong ngam ithuh. Trai, pynlong ïa ngi ba ngin trei da ka lynti kaba me la buh. Nga ai shane ka burom da Jisu. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.